uba Titas W Khan Presiden ke UDP East Khasils ulang vaksin cample lenti uba proses di saukme MLA bamenta ke mulai konstitusi banwan syaka parti kadehi lengbau uba halang simle MLA bat MDC berem ke mulai kumut syukra uba halang simle ringkat ke kedun kila petno syaka NPP ban kersyani uba tebor lang patau MDC bamenta ke mulai hak election jena mikmat syaka yeng rabatawan ke jela house nem arjar arfulai uba Titas MDC Nasara bat CM ke KDC ulang bagajing pet uba halang syaka NPP kadai lesi kecing bemesai jumut kepada ibe mulai konsensi ba umdani iban kentho alor kecing keli bambiang ginongelam ke parti ke ba syukwa pan kan mau ni kalong ba hak jing syak ngalak keren si sen hak lat tak bon ong lesi kan ni kadai ka problem ka baya kendu hapok ka konsensi level hang tai maulai lesi ka jing snow ngala ong hak tu siru ba ka jing snow na kaliang di ba ba kala bande ba kadon ka jing bomios thu jing mut ba ki nong kit kam hang tu hapok maulai bagi jong ba proses tenre ya kani ka benta na kaliang jong ka Shillong City district la shimkhia bania penbet ya kani tenre ngam tip pat ka ka daw ka bam shimla ban poi sya ka jing yes thu jing mut tenre hak ba de ba ka jing wan jong ba proses hapok maulai hi hak UDP ka de kan initiative jong iba emba kam de ka initiative jong no ka de hi ka jing play lenti jong i ka initiative ka jong i ba lawan ra ya ba proses po ka kejing keren banwan ra ba proses ya ka UDP tenre ban ong hi kata ka ya ban question ya ka leadership te ngaso ka ngamdan i ban comment kata de ka jong i simet ka jing so ka jong i te ya kata ngamdan i ban em kata ngala juba men ong kala ban de ba ka jing syem ka jong i hapo maulai te tenre ya kata ka jing sa sideline ngong ka de ka konstitusi issue kabangi le se na ka state nga simet ngam tip ia le se yo dan gi batip te kata ngam la ban ong te nga yo so ba na kaliang ka district kila ya sedang banyak penbet yang ni ka kam ten re le se kam sempoi